I will bless you while I live. Oh God, you are my God, early will I seek you. Oh God, you are my God, early will I seek you. My soul thirsts for you. My flesh longs for you. In a dry and thirsty land where there is no water, my soul thirsts for you. Oh God, you are my God, early will I seek you. Oh God, you are my God, early will I seek you. Kabli pi baro say ni kapor pi la ban yes no lang bat ni kan ni kasngi ngai ngo ngai kublei blei ga lat ping la ban ya kan do pian si sin api dai bat kan ni ka thop Jingiaphylliew jingi ka ban ai kerteng na ka Miej ka Jingiaphylliew Jingmut oi u blei la don rin kat bat ni hakini ki tayo ki babon yam la bios ngau bat ngale kan do la jan sao po sin tam pram ngai ngam te pi kan mau na em ngale puli ha ka tayo ka basao Oktober arpu waiterik arajar arpu ar panga Jingkyrmen Katkum Testament keberim. The Old Testament hope. Mentaga singing in pet the New Testament hope. Lane ka Jingkyrmen Katkum Testament ke Bathymmai. Balapan syong nong rim ya kene ka Jingkyrmen ka Jingmipat na ka Jingwan asin ka Jong Jesus Christ. Kene ka long Jing beteng na ka part 1 ka ngilai pet ka tayo pasal mentang ngila don ka tayo bapra panangai scam bagi Jingiaphylliew jongi kene ka sing kan long syak pasmutan tan ya pai shu bleng in pan bor no bleng kana mu bleng ni rap yangi kene ka singi abire kene ka program to ine twai ko pa bleng jongi ba bneng ni don kam try men sim ko jongi ni don kam ya ka bo jongi ban yo I try kini ka jing kular pai men sim yangi I ma ka perthai ka papan ka pra perthai ka badap tang na jing snam ka perthai ka badap tang jing sosi rai try lung bagi ni ki kubor to ai begin yo ka Jingkyrmen na ka jing Kristan jungi begin la ko try jisu but im da ka Jingkyrmen but ka Jingkyrmen ka baskem ka Jingkyrmen ka bathiang ka teng jung jisu Christ ki pan amen prabangat nga shukwa ban shwe sam bat pikin dia am te pikan maun em ik Jingkyrmen jungi kita yu blaya chadien Ranga shukwa ban shushon hang ni kandia. Kaperthai Kristana gini gisngi hawat ka nget ya ka Jingwan arsin ka Jong Jesus Christ. Henry larang nipet logically ban. Habide ki wei ki jing hikai jong aktin jong blay. Kamtam habide bat ki briu ki bayap ka jing mi pat. Kani ka jing nget jong ka Jingwan arsin ka Jong Jesus Christ kam dali bat ka jing thmu ka Jong Jesus. Habide berkata jing pen urlong ka akhir ka sngi bun wan ban shaw ika bi ki bathon jong nginya pet na ka Testament Bathymmai ka ni ka sngi kumno la pen shong nong rem ya ka jing mi pat ba ka jing wan arsin ka Jong Jesus Christ pram ngai tu nya pai sha ka ni ka wei ka jing mot pi ha ka Testament ka Bathymmai ni shem ba ki don ki Pharisee ba ki Sadducee ki bia tainya man la ka por bi dai bat kan ka issue bat nginget skam kini ki sngiru kadon ka juk kan ka jinget tainya kai ka bajai ki pri ka bayap kan ka de ka central question na ka jing im jong wei pu wei brio hoi ki sngi jong ki Pharisee ba ki Sadducee ki om bu brio jong mi pat uyap lakot Pharisee ki om bu brio mi pat bat nginget ya ka jing mi pat jong ka jing wan arsin lar phim pat yo kalat ban pet ka tu ni ka khot philaban pet shakan ka program ka bangil pan mi Oktober ar pu itrik ar jar ar pu ar Wese kan ai pi ka background kan dia. Hoi ki Greek. Kani ka jinget jong ki Kristan katto kan ni gini gisngi kawan na jing hikai bakla jong Greek. Kala ka daw yo pi ha katayo ka basaw bagi Greek meningkong kimnget bagadon ka jing mipat. Retat an lapoy gisngi jong Plato. Taterter. Jinget bagadon kata ka jing im junom jong mensim. Immortality of the soul. Kam na ka jing mipat, rega ka jing im
Shakibam jukot jokan ni kabab ha. Hag jing long jong brio. Kamen siam kadai kabab ha. Kamet kalong kabasneo. The body is that which does evil. Katkum kiniki Greek philosophers. Rai kani kasngi ko ki prabangay minya pay. Hato ka Bible kala ban pensisya. Kajing wana sin kajong Jesus Christ. Kalong sisya kata kajing kemen. Jong Testament Bathymmai. Bada kajing wana sin kajong Jesus Christ. Hatong ni ngin yo ekalat ban mi pat. Kakraniyo. Dunya pai. Siya kadukot kan mau. Ini pet yon nikong ini pet keshiti ke beningkong jong Yones kelenong basan kadukot ke bekat way ban bekat ar dan pulih ke kasih pada ke paring rukumjo. Ningkong Yones san kat way bekat ar. Di kani kalong kata kejing pla bo blay ula ai hangi ya kejing imbam jukut. Bat kani kejing im kalong na ukon jong utaw badon utaw kon udon ya kejing im. Te utaw bam don ukon ublay don ya kejing im. Some can contain like a New King James Version. And this is a testimony that God has given us eternal life. And this life is in his Son. He who has the Son has life. He who does not have the Son of God does not have life. He continued with what not day. They how Jesus Christ bakadon. Kajing im shadoki bam shuko. Nakadaw biang kani. Yones lanong beningkong kadakot beningkong do balay. Jesus long nong penlong. Parha don kajing im. Ula job ya kajing yap kajing long brio parudon ya kebor ban pen im yangi shadow ki pam jukot ta de kajing kular kajong apostle Yones ke shiti beningkong kajong ko ki loki ba it jona kat bengengam kam jeliu better gonna subject I will play un pen shai yangi way ki kubor ki benala inya bet tana katin jong play kani sni Prabangat having a pet you taught Jong Testament Bathymmai baro naki kidegi Jew. Piong Apostle Paul, the Pharisee, Yones, the way niki kapa, temen jong kabalan. Pipet you Petras, way niki nong yalam, Jacob, ki nong taught gospel be per Matthias, Marcos, Yones, uday tang ulukas sa jing siya, uam dayo Jew bla toy Testament Bathymmai. Reng yu Baka ni kalong kajing hikay kabingila lese ban penyak sai na do ka Testament ka barim siya do ka Testament Bathymmai baka jing mi pat hi kalong Jingkyrmen kabashisha jong way pu way Kristan ba im hangani pertay larakam don kani ka kubo jong jing mi pat mapir mangangim don kam ban im kajing im ka baba kam don jing mentoy yangi mingin le ay ka baba Manchom. There's no point for us to be good and to do good. Rai ublay wala ay kiniki contain di basnotanan kanang baya ka bensim jongi on penshat bor. Hoat abang ipay giniginong to jong ka Testament ka Bathymmai. Niu i bagila pensyong nong rim hagi jing hikay jong ka Testament ka barim. Don jing atati ni kata. But giniginong to Testament Bathymmai Apostle Paul Yones u Petros unta terter kila pensyong nong rim habiaday bat kani ka kubor. Yones Apostle Paul unta terter kila pensyong nong rim ya kani ka kubor. Halor kani ka jing sisya bagi bayab ublay uns penipat yaki. Hoy kani ka Jingkyrmen baka Testament ka Bathymmai lan ka Bible Hebrew ko hikay kamday ka Jingkyrmen ka bagiyo lengba ka jing hikay jong ki Greek. Ani ka jing hikay bakla jong soitan na do na kapera eden baka mensim kan yay im junom. Ka jing tamu jong blay kalong o breu balong ujing tao ba im a living soul un im junom. Na marka pa Jisu lawan banyap na bentajan ni. But day na marka neba kakatin jong blay ka ong baka jing im ka don hu Jisu Christ. Koki loki ba it jong kani kalong ka jing mayan ka balesing inom la ban snutulod na gini shim Katkum kaktiin kakren. Ini shim katkum kay kaktiin kakren. Hoy kani kasngi. Kani ka Jingkyrmen ka Testament ka Bathymmai lan ka Jingkyrmen katkum ka Testament Bathymmai kaya te lang ya ka jing mipat ba ka jing wan asin ka jing Jesus Christ. The eternal life concept is not true without the second coming.
ke jing im shadow ki bam jukut kam long ke shisha klem ke jing wan asin ke jong Jesus Christ ke jing wan asin jong Jesus Christ ka hapan jia na ke benda ke jing im shiki bam jukut bakan jia ke jing im jong wai bu wai bangai nu play da kita ai kentin ni ya chakmat ni pe Desmond Bathymmai ke kerana yu chapang ke ne ke Jingkyrmen tu ni pe ne ke jing tho jong yones ke ni pai arli ke khot pat ni pen shisha hato ke Jingkyrmen hagalawai ke Jingkyrmen na ke benta ki Kristan pen esok jingmut la ye mer jingmut ba ke jingwan arsin ke jong jisu na ya tu ni pai ke ni ke khot ni pe ningkong yones ke le nong ba pra ke khot ke basan po nrio u Abraham ukpa jong pi ula shat kemen bat yo I ke sngi jonga de ula yo I bat ula sngo kemen ru u jisu kren gi contain ong bo u Abraham ukpa temen jong ki ju pat temen jong I wei pi wei ki kon Israel ki bekan jaman same spiritual Israel u jisu ong bo Abraham ula shat kemen on ula tip ya ke jing shisha bu de jisu u ban sepen mi pat ki bre ke bayap u Abraham ula yo I Shana ya kene ke jingjia kat bula don halor ulum moraya ka kubar ka basnotna ublay jubore kong ka tinjung ublay jubore aka rayu yat ho halaki nong yat hulupa shwabun pun urlong ki aka amos klenong balai ka khot ka benyo. Surely the Lord will do nothing but reveals his secrets to his servants the prophets. Tanya pai shaga shiti Judah. Kat bakat saw bakat san. Ini pek ni kentin. Padai yakinebu inok ru ubahnyaw nu Adam. Ulay yatot lupa da ong hakmi utray ulawan bat kishi po hajar ki bakot jong us ngam u inok ru ulatip siya panggajing wanasin ke jong u Jesus Christ. Habu Jesus wanakasin beningkong lawan hakadur jong kulum. Habu Jesus wanakasin ke baar. Kajing wanasin ke jong Jesus unwan rengkat bat kishi po hajar ki bakot ki jong u. Khot bakat san gong ban le ya ke jing bishar halor barok bat ban pen rem no ya kita barok ki bam riu blay shapang kita ki jing le barok ke jing bam riu blay jong ki ya ki ba ki la le bam riu blay bat shapang kita ki ktin berunar ya ki ba ki la kren ki nong pop bam riu blay persya ya u ko ki prabangit kanika uway na kishiti balang tam jong Bible na ka don ya ka kubor ka ba crispa o jisun sa wan pat sa wan rengkat bat kishpo hajar pan wan pan shaw yang iway piway pan shaw tangi ba im ni ba yap ru na in siya pet kat ngang yat shisho chakman reka ay ka mga kwa ban kata ang ni kadai ka katin bam riu blay pi prabangit ngila ban long ki Kristan hoy Pipat nga ngilaban long ki Kristan hoy. Ngilaban na jing seng man malakatayaw. Ngilaban ay ki jing show. Ngilaban ruay ki jing ruay jangi. Yakum kita ki brio ki bale. Testay ki eke baro. Ki kot ya ki religious people. Ani ki brio ki ba reuniam. Ki brio ki ba reuniam. Henry kadon ki jing ya per hapdeng ki jing long religious but ki jing long real blay. Kashiti show Jacob kapan syai begitu ki bam long riu blay on sepenjot yaki kemud you ban long ki beriu blay ban long ki beriu blay kemud ki beriu ki ba im katkum kamon jong u ki beriu ki ba bot ya ka e ki bu blay kwa bat kam tam ki beriu ki badon ki jinga day ka ba jan bat u blay kwa yang iko ki lok ki behit Bangin long kita ki religious people ban chupan pao shabar ban ngilong ki beriu ki bakit niam kam don jing mentoy ki jing kit niam jong pi jonga ila ban long ki nong yelam ha balang ila ban long ki beriu ki batista ki aka baro re lareng ngim long ki beriu blay lareng ngim pertobot ki jing long jong Jesus Christ kalong leno jing long riu niam jongi badon kam katkum ujud judawom bangidai ban long ki beriu blay. Mereka kubor basnol tenat akan kot bakat saw long. Kadai ke Jingkyrmen ka bakraw ki beriu blay. Kin yo yak hima ki beng. Hoy happy day bat kanai ke jingiap. Ba ke jimi pat. Niu I larang itunjo ngi analyze ki history jong Bible.
Kidon kat to kat ni jing sha ki ki bangi yo na ka Bible kam tam biro ki jing mi pat ko mangilay pet ha ka tayo ka pasawat man ta ka singir kum jung inya pet ki khot kat to kat ni reka ka ba shon jur ak jing mut jur khat junga ka de ni ba ki Kristan ki beningkong kila im ha ka perthai ba ki Greek la ni ka tin Greek kala long ba ka Greek philosophy kala long kata ka bla te la khom ya ki kim la ban perkhat shabar jong ni ka philosophy ta kana apostle Paul don ka jing ya le ka bajur pat kini Kristan ki beningkong ban pen sko tho shai ya ka ek bu u ble kwa ban pen tep ban pen sko tho u Homer way na ki real start philosopher jong ki Greek kan hado ki Paul ki jong nila ban penyesriem ya ka Paul jong Homer but u Elisha kila im ha ka to ke generation kat kum jing tho jong Homer kat kum ki scholar ki babon u John Pauline jong kabalang 7 Adventist u Daniel Duda jong kabalang 7 Adventist ki layo ba u Homer u kren syapang ke jingiap kalong ka bakot yo breo kumbangai kisarusi hagi po jong Jesus Christ kumanyo pras pas nam hadin kisarusi ki hikai ya kani jing shabu no breo bayap unumipan reki farisi ki aper habira kisarusi bagi ki farisi ki ngai hagi jing mipan tila da kini ki breo ki bala ima ka po jong Jesus Christ ki don ya kini ki jingatai ngim dai ban sngo plar ba kini sngi ba pedeng ka perthai Kristan nge don ki jingatai ki bukum kini o saitan nu kwa ingi baginam so tho shai ka Bible right kani ka sngi nginum ailat yo saitan bun dire le kani ka jing persyang jong i bangin so tho ya ka tien ka bakoi ka jong blai rang ni pan yo man sim jong blai bun ya rap ingi takani ka por kwa jing sha bangin ya pai bangin ya pet kindiat abiadai bat kejinget jong ki Greek tat hado isungi jong Jesus Christ ki Greek kinget bakmen sim ka im junam kat ba kamet kaya abu priyo ya balai kinget ya kum kata ma ki Greek kinget ya kan dualism bagi don artli ki aka ki ba govern ya ki jing im jong priyo kamet pat kamen sim kalong ba kamet kalong ka bi evil ani ka basneo kamet kadai kata jing sha ka kadok kadai kata ka bale ki basne paro new iba kini ka jing hikai kila stang ban por kila stang ban trickle down what hakini isingi ka bangini em hakini ka por tak daw ni ka subject man ta singi kalong ka badan kame yangi bangin sotho pakadon ka jing mi pat pat ki breu ki ba ya kumangila ya pet hakatayo ka balai ki breu ki ba ya kimlet shabneng nilai pet shibon ki sabut satar na katin jong blay ki breg bayap ki yo atia but kimlet shabneng data ado bu jisun sawan pan shaw ki right come long logical kindon habneng kin wan shaw yang isha kene pertai ngin saya pet shibet happy day bat ka jing tho jong apostle Paul shikin nong koren ya kan nega way ka argument pagi babon ki ong bu jisun sawan lam lembatu ki kita ki blayap takanaw ngin pet yak tien Greek hang to but ngin sayo yak jing hikai ka bashay rai shwa ni poi sa tang ni pai sha ka gospel yones kal nong bakhat saw ka khot ka beningkong hadu ka balai hato ka jing mi pat ka don em ka jing ete jingmut ba ka jing malar sin ka jing Jesus Christ ton chapai chakanik batan Tasngap gini kini day kentien ki bashay tam ki bu Jisu kran. Wat ki kuslay na kadono jong pi. Tunget pi ha ublay tunget hangaru. Haga yengu pa jong adon shibun ki pulit syong ne. Lemda kumta ngalayato ha pi. Tan mo Jisu ha bu kular bu unsa wan pat. Wong bakalong ka eka bashisha. Kam day ka kana puris kam. Kam day ka philosophy. Day ka jingjia ka banjia urlong shisha. Hagayeng pa jong adon shibon ki pulit syong na alam da kumta ngala yato api na bangan sa let no ban kre ka jaka yapi jisu kular bun let ban kre ka jaka nagbanta jong iway biway balay
Kane kadai ka way nagi dekot ki pensyai bagi bayap ki padon ha beneng namaru Jisu lai ben pengkrai ka jaka. Lagi brio ki bayap ki ladon ha beneng tamu Jisu don kam lai on pengkrai ka jaka ki ban ong bangan sawan syau pat yep. Ya tu Jisu ong bun wan syau ki brio ki ba em. Kane ka jing keli on sa yo shu ki jing jubab la ngili puli ya ki dekot lengba ka Bible Hebrew ka way. Dunia pa shu dekot balai. Yohanes nom kat sabong anda ngalalet no bat nga la kre ya pi ke jaka ngan wan pat bat ngan shimti ya pi haladi hi bahaga ba nga ngalong manga piru pin la banlong oki loki bege junga ki kentin jong Jesus Christ ki long ki bashai la ngim nge ya kan ne ki kren ki jong Jesus Christ tan mot la ngim nge de mangi ki bando ya opportunity o Jisu la dapat keren syai kadar on let ban pengkre ya ki hima ki beneng na ka bentar jungi ki pulit syong na on let ban pengkre kena bon sa wan syau pat yangi te ka jing mi pat kadon ka jing ya dai jingmut ka bajan ba ka jing wan arsin ka jong o Jisu Christ klem ka jing wan arsin jong Jisu Christ kanum la pandan ka jing mi pat kata ka dai kaya pa ka Bible hikay ka jing hikay jonga laneu no real start jong Bible te katkum kane ka jing puli jong yu i baka don kata ka Jingkyrmen shalendet kane ka jing yam lane ka Jingkyrmen shalendet ka jing yam kindon ki kan hon ki brio ha ka Jisu nuan ki ba im at ki ba yap ki yot kya kata ka dai ka evidence ka bingiyot na tin jong play ki ba im ba hato kin kiwim siya beneng na kin hap-yap siya jingkali ka pasotanan ini pai hato kan ni jingkali kalak ban pli ka jingkang bangin sngutho baka jingmi pat kalong siya kata ka jing kermen ka baskem ini pai siya ning kongkoren kala nong bakat san kadakot bakat hado kat kandai Henry lada yalap ukon ukris walapan mi pat ya na kibayap Hato kumno baki ba hapdeng jong pi kila ba omdon ka jing mipat kibayap. Henry lada omdon ka jing mipat kibayap te ukris ru shem la pen mipat. Henry lada ukris kanay kaday ka ibang laikran man Henry lada ukris shem la pen mipat te kumta ka jing yelap jong i kalong ka baleno Ba ka jing et jong piru ka baleno Nalor katala shem ru yang i kisaki lam layar siya pangublay. Nabangi laya pla penengublay. But ula pen mi pat yu Chris. Yaw ba shem la pen mi pat. Lada kalong baya ki bayap shem la pen mi pat. Lada kalong ba yaki bayap shem la pen mi pat. Namar lada ki bayap shem la pen mi pat. Te u Chris. Ru shem la pen mi pat. Te lada u Chris shem la pen mi pat. Ka jinget jong pi kalong ka bathala. Pirang sa hagi pop jong pi. Te kum ta ru. Kita ki balayo tia au Chris. Kila jot no ken. Lada tang ha kani ka jing im hi ni long ki ba kermen. Na u Chris. Ni long ki ba kordet tam. Na ki brio baro. Hang ni Paul uyatay niya bat kini gibriw kipamnget na kajing mipat. Piyo Apostle Paul lalek banyalap pang Jesus Christ. Kado lalek banyalap pang uniw Messiah bala mipat kipabon kimnget. Henry kidon kato kat ni kipanget. Bat kilalong kinong bot kijong Jesus Christ. Mending kong kinong bot jong Jesus Christ klam kot iki Kristan. Day tak doha Antioch bala kot iki Kristan. Henry lakot iki gibriw jong kalenti. Maru Jesus day ubriw jong kalenti. Jesus is the way. Kajing shisha, the truth, and the life. Bakajing panim. Habang ipet ya kane kajing ya puli jong imantan. Ng iba Apostle Paul ulong ubasyay kajing majing berkajong u. Balada u Jesus Christ umpan mipat. Kajing hikay pang kajing mipat kalong kabalam ler. Lada u Jesus Christ umpat mipat. Tarmot kajinget jong ni kalong leno Right, I ngo you blay. O Apostle Paul udi yu shisha. Ya kani kajing shisha. Lalu Apostle Paul nang long Pharisee
Ngets kem ula banum yo kat budang long sol ula banum yo gini ki eke iparo. Nula ishai, Apostle Paul's hope is based and pivoted on the resurrection. Ya ke jingai pa ke Jingkyrmen jong Apostle Paul la pen syong nong rim ha ke jing mi pat ne pa shan kong korin long bakat san ke kot lai pu ar. Lada kumu brio ngalai le bat kimrat klau Ephesus hato lamentoi ayu yanga. Lada kibayap kim mi pat do ya ngin ya bam bat ngin ya di namar la shai ngin yap no ken. Pramnget lar phi kwa ban tip gane jing ele la ne gane jing mut ke jong u Apostle Paul bu ombu yele bat kimrat Ephesus kimrat klau Ephesus pila ban pai sha gane jing ya tiny ap deng Apostle Paul ginong Ephesus ha ki kam ki Apostle kal nong ka bakat kandai ha ki kam ki Apostle kal nong bakat kandai kat khot ka ar pulai hado lai pusam hoi prabangay du Apostle Paul ya shem ya ka opposition ka bakrao ka bu ya lap pang Jesus Christ uban ubalami pat barun sa wan pat ban shaw ki kibiit ki baton ki jumu ki babon ki langet rai ki babon ru ki persya pitip hakan nega kanti kat kum ki kam ki Apostle gulong bakat kandai kat khot ba arplai do lai pusaw niyo i bagi lai bitar persya Apostle Paul kila mutru ajing siya ban penshitom niyo ban penjenjar niyo tanaw Apostle Paul haning kongkorin kat san lai pu arwong lada kajing mi pat kajong Jesus Christ kamlong ka bashisha lara kajing mi pat jong gibayap kamday ka bashisha tamot kani kajing elap jong agalong leno kalong leno nga kalong beat nga bangan bo ila kajing im to put my life on the line. Adoy kum tatong inya bam inya di naman nginyap nginom mi pat pihang ni kadon kani ka tension hapring ka Greek philosophy par kajing hikay ka bashisha jong akting jong blay parang iba ka ni kalong hadok kinigisngiro kum jo rai ka iga pas ngutanat pramangit ka iga pas ngutanat ni kalong kini kantin ki mangishem na ka jingtho ka bakarteng sons and daughters of God kasla ka balay pa sa kanay nga kuan pulis ngap kini kantin. Heaven is worth everything to us, and if we lose heaven, we lose all. Heaven is worth everything to us. If we lose heaven, we lose all. Ko ki prabangit ba lada ngimnget hagajing mipat jong ki bayam lada ngimnget hagajing wan asin jong Jesus Christ kabeneng kalong kata yakaba ngindu lenue. If we've lost heaven, we've lost everything. Prabangit hagakitab jingpan pao kalanong kabalay kakot pakatway kalanong ka ba arpo ar kadakot ka benyaw kabakat ar po ni shem ba uyones utho igini kantin sausin kanti I am coming soon, I am coming quickly nga ngawan kloy nga don hajing kam kini gidi kantin jong Jesus Christ hoi prabangit kini kantin la krem kum ar hajar snam manshwa kumnongin pen shisha kumnongin pen long do long snam ya kani ka jing shisha hakini kisngi ki bangingi menta ilai puli itu ko khot manena yones kal nong ba khat saw ko khot maning kong hado ka balai nga kwan puli biang sa shisin wat ki kruslai na gadono jong pi donget pi hu blai donget hangaru ha ye nguk pa jong adon shibon ki pulit jong ne lemda kum tang la yato api na bangan salet no bat ngan krek jakai api on ngala let no bat ngala krek jakai api ngan one pat second coming bat ngan shimti yapi haladihi bahaka ba nga ngalong mga piru pila panlong pravnet palat ar hajar snem kidon ki baong u blay lo slem palat balay bu u blem wan kani ka day ka way ni kijing baki breo kis ngi jong Apostle Paul QE baki breo ki lanang yap kijing nga gitu ki por ka long balada pi hap ban yo ya lat balet baru blay syo beneng pin hapan im kabe ki breu glas dang manyap kilating ki ong bayo kamdon syo kijing mi pat pi kadon kan kijing hikai ka ba ngilaban ong kalong ka tension lenter jong Bible
ngin sepet sipang jingi kai jong Apostle Paul kumno Apostle Paul ai Hebreu Jingkyrmen Yohanes kelenong bakat sao kot bening kong do balai ka ong laro Jisu Jisu ong lara day baking kinigi ay barok kimlong gi besisha unjen la penshayangi amot kai ke bu Jisu la hikai kai ke bu Jisu la kular long ke jing shisha ngila ban nget yo ngila ban pat scam ta gi jing kular ki jo atau Jisu open slam atau Jisu one show tanya pai je shiti jong Petras ini pet Art Petras lenong balai kot bekandai ka ong utrai let tut chapang ke jing kular kumta don ki bayan yo ya ke jing let tut utrai let tut chapang la ke jing kular kumba don ki bayan yo ya ke jing let tut hendrai uyai sha slam bat pi ubam damon yano ban jot no hendrai baba rokin poi sha ke jing kala ka pamot ko ki prabnget jonga ladala ar hajar snam na dok por bu Jisu la kular bun sawan pat rai Jisu 41 ki babon ki agent jong setan ki angel jong setan ki jing hikai jong baman ki penduk Jingkyrmen ki breu daka baki breu ki keli hato Jisu balai umwan leson umwan show kan mau ki sngi jong Noah kan bu Noah la yalap shis pa ar hu snam wong bun sawan slap ki breu kila sedang ban rekeben you Noah mereka kelebat bila sedang ban rekeben bat kila raikut beginum ngap ya kubo jo Noah de yang tabu blay upa you lapsan pia jingim Kristan jongir ublay pentut ju pentut kita ki breu ki ba ong bu Jisu pentut di jingwan jong ublay ju pentut ke Bible ke pensyayang ni akishiti ba ar shi Petras kashiti ba ar jong Petras re ublay u yai slim namar buong kwa mano ru banjano panpoy siya kadujok yoday mapi ko ki prabangin pangirang long ki briu ki balong religious ngirang long ki briu ki bariu niam ringim pat long ki briu ki bariu blay we are not godly in our life standing with God ko gilok ki bai it na masuk kwa ban oi kani pakadon ke Jingkyrmen but onda ublay ko magisngi jong Noah apa ki breu kim kmi lenti ublay tani ki perda pengkut ya kani ke pertai palese ki babon ki breu in longum gitu ki blasha set chabar ke ling jong Noah ndo slap lah kin sedang wanti reginum la show ban penkela ya standing jong ki baru blay ngets kem mapiet manganginum don nakata kabot mapiet manganginum don sakata kaliang ipanya syam yagan yagajing lana kubor ko sngotanat kini ki ek barok kalong with each passing day hadin ka way pakway ka sngi ka bayat chakmat itip pagajingwan arsin ka jong Jisu Christ kelanang jan yaine skem prabangay yaine skem marukun ubreun wan hagapor bagi breu kim kemilanti prabanget chuang ni pai shin kong Thessalonica lanong basaw kot ka ba khat lai hado ba khat prang shwa an kren gani ka way ka background ngalak ta mane khandiat ringa shwa ban kren bai kani pi ki singi jong Paul ki nong Thessalonica do Jingkyrmen mar ki breu ki batamen ki lasang manyap bat kat kum ka jing so tho jong ki laro breu yap umla shu bani kendo Pada Jisu Christ. They hang ni bu Apostle Paul pensyai ya ke misconception jong ki breu. Pila da kini ki bayap hagi sngi jong ki nong Thessalonica la let chabeneng kum babon ki Kristan ki nget kini ki sngi. Lesu Paul don kaman ai kini ki jing pensyai re kata kam dai ke bashisha. Kanau Paul la haban ai kini ki jing pensyai. Tanya paisha ni kong Thessalonica nong basaw berkat bakat lain do kat pra. Tungnya buat penia ka wai bakoi ka kentian bangin pet. Atau don em ke jing shisha hagi ni ke jing kren jong Apostle Paul kat pengishim holistically ya ke Bible broke away hendring mon ya pi banom tip ko prabanget chapang kita gi biotia papenom ngosi kum kita ki bam don ke Jingkyrmen pi Apostle Paul pen baik ke misconception nama ladang nginget ba o Jisu layap bat ba ulami pat kum taru ya kita gi biotia ho Jisu samne yaktin lopenan kam ke yotia jing yotia
Katkum Yohanes nomor kadwe lapan yasrim bat kejingnya ublay unwan lam lem bat namar kani ni ong hapi daga ktien utray pamapi bamangi ki badang im ya ki balapan sa ado kata kejingman utray da lelay nginom yo lechwa ya kita ki balayot hiya samne kidon ki breu jing sha ki ba kren bat ki ong jing sha ublain wan lam lem bat tekamut ublain wan lam kita ki breu blalet cha beneng atau kata kadai kejing shisha hangne ka shudai kejing bam shai ya kejing mut jong kane ka ktien Greek pelapanon kam ya kane ka ktien wan lam lem lane kane ka ktien to bring with him kadai ago ka ktien ago kamut banyalam lane banyalam shatai to lead or to lead away pai hang to haka not ngala tho ang to ini ya chusho shakmat te hangning yui ba ujisu un pen kendetia ikabiyotia tanu kabiyotia kim don habneng kane kadai ka ikabu apostle Paul kwa an pen sngoy kinong Thessaloni but ba pi kibrang im wado Jingkyrmen hajing sha pinom poi shwa pi yakini kabiyotia ujisu un pen mi yakini kabiyotia bat kayon unle tonya ngine police show no bo try hi un wan hiya nakibneng bat kajing risa da kaktien sawa angel rangba but da katuroy ublay but kita ke bayap hu Chris kinyami patshwa sap dar kini ke bayap kidon habneng balay bu angel rangba umput yo katuroy balay bu jisu unwan lembat ki angel banwan ban shaw ya kini ke bayap on da kumta mangi ke brang im ya ki balapan sa on wrong no yangi lem samne kani kaktien wrong no kadai katai kejo ago to lead away on wrong no lem yangi batki hakilo ya kaban ya syam utrai hak sun beneng te tangin yai long junom lem batu trai nabukum ta to pinya pentengan paralog da kini ki kentien go ki prabangit junga kani ka long ka ka pasai kadar ka kubor ka basnotna ka kubor ka pensyai ya kita ki jingdum baro kiba kani ka pertai kristan ka hikai kini kisngi Kogi loki ba junga lada Adventist yelap ya kanela se pinong ba Adventist kay bakla ito ngan chu sot yung ne way ni scholar sot ya kaneka way quotation ni scholar ubam dayo 70 Adventist ya kateng yung scholar dayo Jeffrey A.D. Wema tong anum shim ya kabalang yu uday lan uday na kanu kabalang na ito siya pa kinikantin hato kan ni ka Jingkyrmen yung kay habnem but ka biblical historical method of interpretation kabangi ki 70 Adventist ni panon kam ito niya pai siya kanay quotation pag ito kantin hanto kiyang the reason why the Thessalonian Christians can have hope as they grieve for the dead members of the church is that God will bring them. That is, He will resurrect these deceased believers. Tamo kini kibrew kim don happening. Shua ka jing mipat kini kibayap kibalayot ya kim don happening. Uni scholar ro manjur. That He will resurrect these deceased believers and cause them to be present at Christ's return, such that they will be with Him. The implication is that these deceased believers will not be at some kind of disadvantage at the parousia. The parousia of Christ, but will be with Him in such a way that they share equally with living believers in the glory associated with His return. Kaning yo naka-commentary jong habire nikong Thessaloni, Baker exegetical commentary on the New Testament. Lapan meet like Grand Rapids, Michigan, Baker Academic Publishers, whose name Arajar Katsao. Go ki prabangit kalong ka pasay, ki brew, ki bayap, ki otia. Nakakubor ka mas notanat kalong ba ujisu hakajing riu u angel rangba, kajing riu katuroy jong angel rangba, un penmipat ya paro. Pat ngingin ya let banyak kendo hakilo ki beneng. Kilo ki beneng kinlong kung kakali it's going to be the vehicle and transporting siya beneng kuman siya ang no nga siya ring door na mara kapor bu jisu kiyo siya beneng kat kum kikam ki apostle nang beneng kong jisu ajing siya wala kiyo kilo ta hado bagi sentran ki klam yu isyo yo to kata ka day da koy kajing ya puli nga kwa ajing siya ngini ya siya kama
Ini pai shani kongkoren kalau nom bakat san gerkot besan puai do san pusan. Ka kata ka bakat do ku bleu kwa man pendu. Tahu ada jingiap. Ke Bible kong ke seni jong ke jingiap. Kadai kata ka dau ke bengila do ila ke jingim jongi. Ini pet Apostle Paul kraniu ni. Ning kongkoren nom bakat san gerkot besan puai do san pusan ke ong hakmi. Ngaya tu yo pi ke jing mayan nginom yo tiap baro. Tam kinon ki breu ba em. Non ki breu ki banyap ru. Henry on pen kala yang ibaro si sendan tamu ki bayap bat ki bayem on pen kala dur yang si sendan na kane ka met ka papot cha ka met ka pampot to Henry on pen kala dur yang ibaro si sendan ha ka ba si klemat ken ha ka turoi bakado na mar ka turoi kan sawa on de kumtai ki bayap on pen mi pat ki bampot bat yang ni on pen kala na mar ki dei da lele ya kane ka papot na mar ka dei da lele ya kane ka papot pan pen pong ni ka bampot pat ya kane ka bayap pan pen pong ni ka bamyap deon da kane ka papot kan pong ni ka bampot bat kane ka bayap kan pong ni ka bamyap on da kumta on pen dep khot ya kita ki jing ong ya ka balat ho ya ka jing yap langud no khot ha ka jing job ha ka jing yap hang no ka jing job thiau jong pa ha ka jing yap hang no ka sni jong pa Prabangat ka kane ka jing mayan Kidon ki baong, kidon ki Kristan ki baong, bagani ki mayan kata ka secret rapture. Bong secret rapture mut ublay lanu Jisu ushimi way bi way na kani ka pertai jar. But uway undo na kani ka pertai uway poy siya bening. Ki brio ki ba spouse kani ka jing hikai ki ong ba hagajuk guru ka ublay ula shimi Enoch hagajuk guru ka ublay ula shimi Elijah. Reto kata ka doctrine baka Bible hikai. Jingmut hang ni kalong bahaga jingwan arsin ke jong Jesus Christ kata ke jing mayan kalong ke jing pen keladur yang iwai piwai yiki bayap on pen imbat on pen keladur yiki berang imro on pen keladur yangi hangta on sa rong yangi syakil punya lek banyak kendo padu jisu hasuin peneng hangta ke jing yap kanum don borsho ke jing yap kanum long sho ke sni ke jing im jong yiki brio kanum don borsho ke jing yap kan do ya kabor tak kelep mat aga busek tan punyam rem prabangai kibai ki jonga ki lok kibai jonga kane kalong ka khubor ka bakerpang yangi ka don ka Jingkyrmen ha ka Bathymmai ka Bathymmai ba ka Jingkyrmen ka long ka jingmi pat rei om ka jingmi pat tang daladehi rei ka jingmi pat ka be te jingmut ka be mir jingmut ka be so jingmut ba ka jingwan asin jong Jesus Christ Prabangat nga kwaon pangkot na kani kakot na desire of ages kaslag basaus pa san pukandai. Dan kam ya pibet nga bangin yit bnia ikijing thot jong Bible. Padum sngap yu breu, padum sngap ikijing hikai jong nuru. Padum sngap ikijing hikai jong ngaro kani kasngi. Andai tongin lek biang siya ka Bible, ngin yit bnia na kaktingin jong play. Hato kaktingin jong play ka hikai mo. Ya kani ka bangin lepek ng takasngi. Sngap ini kantiyan. Many are deceived today in the same way as were the Jews. Religious teachers read the Bible in the light of their own understanding and traditions. And the people do not search the scripture for themselves. Kibreu kim yit ya ka Bible bakin siyam hidaladi ya ki jing hikai ki beshisha. And the people do not search the scriptures for themselves and judge for themselves as to what truth is. But they yield up their judgment and commit their souls to their leaders. Prabangat, ya pibat yang go ki lok ki bait, ya pibat yang bangin tip baktin jong play ka hikai shisha, tutuan. Ben, dala ka bangilay puli kani kasngi, kalong ka jing hikai breo, nakabawan bet na kaktin ka jong play. Ublay kwa yang bangin sngo to shy namar habangi sngo to shy ni la ban pensyong nong rim ya kini ki baro haga jing la jongi ban sngo to pat ban rai apeng ka bahat basneo wat nong pensyong nong rim ya jing sngo to jong pi ka jing nget jong pi haga jing start breo nan ya jing ya lam jong ki breo Repai siya kaktin jong play. Kata ka ki jing kentu ba ka jing kerpat jong ako ki lok ki bait jong ako ki prabang
kadon ke Jingkyrmen kibayap kin mipat Jisu unsawan paipat ke Jingkyrmen ke bangi baro ngila bansyat kemen kum kibriu ki bamdon ya ke Jingkyrmen ong apostle Paul rai kum kibriu ki badon ya ke Jingkyrmen ba ke Jingkyrmen ke bashisha amas lainyo ublay bu apan pau ki aka baro ki nong itu lupa kanang shwa bangan le ki aka nan pensyai God reveals his secrets to his servants the prophets ublay ula ay kaktiin jong tungin hit penihat ko ki prapanit ko ki lok ki bait jong adwai pensyam ki nigi jing shisha namat ki nigi jing shisha kin ay yang i Jingkyrmen pada Jingkyrmen tong ini buai ko pa ublay jong i bahap neng kan nega kelap mat ni ay ngo ikan nega Jingiaphylliew jong i mentagas ni ko blay si bone ko try gitu jing pensyai jong may lembak aktiin bakhot jong may ka testament ka barim bat ka testament ka Bathymmai ki long ki jing thok ki bakhot jong may ka testament ka barim bat ka testament ka Bathymmai ki atho syapang ka Jingkyrmen ka bashisha ikai ngi ko try Bingin lap, bat bingin syem. Bingin nagi jing hikai. Bekerjaman sim jong me. Berku yangi. Berku ke jing im Kristan jong i. Kat bangi penkrek ke jing im jong i ko try Jisu. So I begin long tang kita ki beri ke ban penpau ke jing long riu niam jong i. Or religiousness. Rangin long kita ki beri ki ban pen i. Ya ke jing long riu blay bashisha jong i. Or God likeness. Ko blay shibon ko try Jisu. Ituai kini baro ak kerteng jong pau kon bat men sembak hoy. Menta bat halakartaro. Amen. I hear the voice of Jesus calling. My answer is I will go. I see the need of people crying. My answer is I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided I